the Youth Christian Welfare Organization jong ka jesang samla Balang Persian Kynshi kan pulang ya ka food fest sila for kaum gospel concert aka shipotarik mata ubnai habwa ka song Kynshi mauria haka jaga ka badan baga station Kynshi bakam juru ka yau Kynshi naro ka jingdi ka jajar ki baper ki chan kinap bar ki wide bakam juru ka jepeng kre ka jajing bang ka babunjai kan dan dulu ka gospel concert ia belai ka take praise 2024 kali ka gospel concert ka sangat ka posabu ya janmir haka gospel concert ke dan ki jawa solo choreography bar ki wide kinong rai ba paunam jong ka jela penthop ya ki wide ki program ia kini ka gospel concert anyalam do ba Skhem Myrboh belum wini kinong rai ba paunam ba ka juga poru nong rai gospel rengkat bar ki paralok kecumu bar kandan ru ka jing pechirham ia kini ka gospel concert da ka kanhun da programs band kumdan ka jesang samla kumjuran ka sing UCYU ka khosoba ya baro ki pai ba banwan sya kini ka program